Kat bagi bor ka an ye jela Meghalaya gidang sayong lingo banyai piteng ka jingwar sai ka benta basa jong ka jingim ka sonam Raghuvanshi hadin balalap suai ka met jong kurim jong ka raja Raghuvanshi la ngai ba ul sapniap ha kirunar bomla bantip kindai ki ai penban ka kurim ulanot ka sonam Raghuvanshi ale no pendam terong hi daladia khmat police station Nangans Gazipur district jong jela Uttar Pradesh. Ka sonam kala pendam terong ha ki pulit ha ka mir jong ka pratri ujeliu aja opsan klem penslam ki pulit na ka te ki jela kila pelong ki jing toket bala yok sai ki jing don ki wei pat bat kli akem yo wei na Uttar Pradesh ka ba sai wei pat na Indore ki jela Madhya Pradesh kat ba wei pat kidang pelong ki jing puden ban yo kem yu ubadang yo ban phetri Menteri lang ba ka jela upandat konggal sama ka Twitter ulap ha ka kerwo ai kublai da ka bul ai ni ro si pulit ka jela Meghalaya nama kan ni ka jingla jungki ya kin nyot li gisni ka jingwa di ka te ki sujur ban pen ken mau hang ni ka te ki jing pendam terong jong ka sonam kalalong hadin bagi jingja syak niap ukurim jong ka ki balami ru ki jing keno na ki bahyeng jongki ka ba ki la subajur ki jing don kiti ki trai jela ban khat ki jing emu raja Raghuvanshi bat penjar ngai sai ko kurim ju ku sonam ka ba kate ke jing keno kala kalalong ka dau ba jong jing ta mat yong hiplak ya ka burom ke jela Meghalaya bro ko wei haba ka sonam ka balanget bakala sak penyap sak ka wei ke jaka jingai na ka met kurim juga penban ka pendam tedong ila de hai pulet ka balik se kan dei penban maka kum ka wei na pedeng jong ki berhenti ha ka de kamrunar persa ya kurim juga kataru kan sapau pan ringko hadin na gekai phot ba on sa toket lai pulet man phai den ya ketika jingja kitik sujur raja Raghuvanshi bat ketengah badang pendep jingkente kurim juku ka sonam Raghuvanshi kala poi banwan le ye ne ka honeymoon haji benta ka sora da ka basim ya ki benta ka nongriat ban ka art flight jumang aja opsan kilami ino na ki jing basa ni homestay bat hadin ka tu kan por ipoi se giwei benta jong sora bat jar ngai sendam klem tip se kidan ka tu kan isi kelawan ke jing tha na gi bahyeng bat wat ki MP na ka jela jong ki bantu klar ringkat ru gi khubor pan he hakilat pathai khubor jong giwei jela klem da tip tikanai ka tan rai bat mi ki jing keno bek bala suba don kiti ha kan ka kamrunar lagi trai jela hadin ke jing lap ya ka met pot uraja na kawi ka riat sora ringkat ru ki kitien thaunang ban kta mat yong ya ka buram ka jela hi bro wei udak jingkli ba khrau menta ulong hadin ka jing pendam terong ka sonam kuno kite ki jing keno na ki bahayeng ba kilat pathai kubor na ki wi jela kin ai juba bat ayu ka sarkar kan le